Kakasi Student Union Nong Po Circle menta kesengi ka arbu khandai terik ujamang kalalet pan tuklar ya kacing thungkam thungjam ha office u district medical health officer Nong Po halor kacing penlong ya ka interview thapkam ya ka wei ka post storekeeper district warehouse but hendriu tli ki post staff nurse kacing let jong kaseng ban pensange ya ka te ka interview thapkam ha office u DMHO Nong Po kalong bahadian kacing yo jing ujor na ki katto kat ningut ki samla ki balada pan apply ya ki te ki post kawe ni ki samla thapkam kalaya thu bakadap da kajing schooling ngo bakan yo iya ki kerteng jong ki samla ki bala ban aya ka interview ha ka ni kasngi bala pan mi na kaliang ki bor paniat shu katei ka samla kalaya thu bagi pan ru ya ka experience ka balai snem ya ki bala trei ha ka covid kat ba ka covid ka ne tang ar snem duna bat kala ong ru kani ka jingle jong ki bor paniat kala bandon AA shalendat Hadir bang ako yang ni may i-notice bala siya. So let's look interview. School ko nama babangi kanyo notification say at least ako website kabagi ay to website lingin apply gani ka kamru undani halo bang anda pa yung niru ka check gani website break undani ban mention contact shortlist candidates ha da day bikila mention di kita ngilas to ambar hakajing tap kam to mo kidan gi basha reject kidan gi basha ban kidan gi ba confirm ban yo ban appear ke interview undai hangni minta bade kalau unfair so wero kapus kalau yang dulu tadi shortlist candidate kila mi isang ti kamot mento yu shuban ne ta interview am harus shu tap me itu electoral department dan kam shuban interview na baba da kumno ke interview kumku ki kampe ka we ka post ki no le interview ki ko za ki hazar mot shu am no ki spot ki ko dan em ndai handi pade ndai ko ki post samot ki shortlist candidates ka mo kumno kunta ta shlai ki tugas list jong ki candidates mana interview ni last two ba kanite kalong unfair te tangkatahi te dan jumpatai hak tu ka advertisement kadeka www.nrhm.com tahi jong kariboy dan ni hak tu advertisement kan nang ta kipan ru ya ka 3 years experience kibadan hak covid tok perkhat fi covid 2020 to 2021 tang almost 1 year and 1 year and a half kan kuntahi undan covid mano kan your experience do 3 years you covid undan show kipan ni kataru kawe pan covid experience lies nem to andang lawan hani bre ki ori ngiba nila pek na kita ki internal marks ki internal something kita pek nang ta ndai how no kita ki internal marks ha kata how no kita ki internal exam sebab pek ni ba in sama peer exam step ini dokumen dan kamu reject lah dia reject lo pan ko di kalong ke ka snow dia be pangiwan session ni tamam kami yo tamam da interview Usamla John Lingdo kum presiden ka KSU Nong Po Circle ulayat ho balalap si saya kani kacing penmi lupaya ki kerteng ki bala ban ai interview claim da ai kacing pentep pat ba ulayat ho ru baki dan nyau teli ki post ki balaj kata kawi ka post jong ka storekeeper bat hendriu teli jong ki staff nurse bat ladap ban pelat ru ya ki kerteng arngut na ka banta ban ai interview jong ka storekeeper bat sangut ki kerteng na ka banta ki post staff nurse usamla John Lingdo ulayat hu ru kaseng kalalet banyak keren bat ki bor penyaj ya kan ni ka jing thungkam bat kilapha ban pensange season don ya kan ni ka interview na kaliang kaseng kadawa badai ban buat renti ya karukom thungkam lem kumta hab ban pensange shwaya kate ka jing thungkam na kaliang kaseng tentu ki office jaga DMHO bakin penyaj renti ya ka jing kum interview jaga kam ba today ban yo ya ka hak jong kitu ki badai ban yo om ban yo da kitu ki bru jong ki minister jong ki MLA dan kerteng kumbang yo jiktep